Haba ngi dei ki Khasi, mano ki bym kwah ïa ka jingïatylli kum ka jaitbynriew Khasi? Baroh ngi kwah ïa ka jingïatylli. To ai ka jingkyrshan lyngba ki vote jong ngi ha ka party VPP ha kane ka by-election MP 2026, bad kumjuh ruh ha ka election MLA ha u snem 2028, ban wanrah ka jingïatylli kum ka jaitbynriew Khasi. Haba phi thep ha u Prah, ka long ban pynkhlaiñ na ka bynta ka jaitbynriew Khasi jong ngi ban ïatylli. Sngap ïa kane ka jingkren ha kane ka video kaba lyngkot jong i Bah Adenmilar Basaiawmoit ha ka jingïalang ka party VPP ha Ïew Jirang mynta ka sngi ka 16 tarik bnai June 2026. Mano ki bym kwah ïa ka jingïatylli? Baroh ngi kwah ïa ka jingïatylli. Ba lada kylli ïa phi ha kane ka por, rah kti kiba kwah ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew, nga ngeit baroh phin ïarah. Hato rah kti kiba kwah ban ïohi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew? Nga kwah ban ïohi kiba shong ïew, kiba don shatei, ki kwah ne ban ïohi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew? Lada ki dei ki Khasi, nga tharai kin sngewthuh ba shisha ngi donkam ban ïohi ïa ka jaitbynriew. Nga kwah sa shisien ban phah rah kti ïa kito kiba thrang ban ïohi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. To ngin rah kti kito kiba kwah ban ïohi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Khublei shibun ïa i kong i da ïeng syndon na ka jaka kaba ki don. Ym don u bym kwah ban ïohi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Namar kata ka daw, lada phi kwah ba ka jaitbynriew ka jingïatylli, kynmaw ba ka vote kaba phi thep ha u Prah ka dei ka vote jong ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Phi thep ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Phi thep ïa ka jingpynkhlaiñ pat ïa ka jaitbynriew. Kam dei ngi tang ban ïaleh election ba ngi shu long MLA, MP, hynrei ban wanrah ïa ka jinglong kawei jong ka jaitbynriew. Bad ynda kata ka por ka la poi, bad ynda ngi la ïatylli, ngan ong ïa phi, ngim donkam ba ngin kren, kiwei kin hap ban burom ïa ngi, namar kin i ba kitei ki la ïatylli mynta. Ban ktah kulmar ïa ki Khasi mynta te ym long shuh, namar ki la ïatylli ym shuh kito ki por kiba mynshuwa. Dei namar kata ko ki paidbah, ngi wan sha kine ki shnong, ngi leit sha kawei ka jaka ban pynsngewthuh ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Bad ngi kwah ruh lyngba kane ka por kaba mynta ban pynshai ïa phi ki paidbah, kum ka party, kum ki nongïalam jong ka party, haba ngi la rai ban mih shakhmat ban pynsngewthuh ïa ki paidbah, ban wanrah ïa ka jingkylla, ka synshar ka khadar halor kita ki nongrim kiba skhem kiba ngi la saiñdur. Ka long kumba ngi rung ha ka madan thma. Wat nym klet ïa kata. Ka long kumba ngi rung ha ka madan thma. Namar ha kata ka madan ki la don te kita kiwei pat ki seng kiba la pyndonkam bakla ïa ka bor, kiba la pynlong ïa ka ri ba kan duk, kiba la wanrah ïa ka jingnoh shiliang khmat ha ka synshar ka khadar, kiba la pynhiar kput, kiba la pynpait pynpra ïa ka jaitbynriew, bad kiba la pynroi ïa ki kam bamsap ha kane ka ri ka jong ngi. O, kita ki don ha kata ka liang kiban hap ban ïa pyrshah bad ngi. Te namar kata ba ngi rung ha ka madan thma, kin pyrshang la ki buit ki lad ki lynti 30 jait ba kin pynkhyllem ïa ngi kiba kwah ban pynbha, kiba kwah ban pynkylla ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, kiba kwah ban pynkylla ïa ka synshar ka khadar, kiba kwah ban wanrah ka jingshngaiñ, kiba wanrah ïa ka jingkhuid ha ka synshar ka khadar, ha ka thung kam thung jam, ha ka ai kam ai jam, bad ban ai ka jingïada ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew. Na ka jaka khappud ki kin wad ki lad ki lynti. Ngi te ngi wan beit kumne, ngim kwah ban pynthame ïa u paidbah.